Hato yn ïoh rah ka Paris Saint-Germain ha ka sien kaba nyngkong ïa ka Champions League lane ha ka sien kaba saw ïa ka Inter Milan? Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Ka jingkyrpad ïa ki paralok ki bym pat dep ban subscribe lada phi sngewtynnat ïa ki video ha kane ka channel, sngewbha ban ñion ïa uto u subscribe button. Ka jingïalehkai final kaba pawnam bad kaba khrawnam tam ha ka dewbah Europe bad kumjuh ruh ha satlak jong ka pyrthei kan sa long shibit ka miet palat shiteng synñia ha ka Arena Stadium jong ka Bayern Munich ha ka ri Germany. Kane ka jingïalehkai final kaba kiba bun ki riej football ha satlak ka pyrthei ki ap khmih lynti bad ki ap kmang lano ba kane ka sngi kan poi bad lano kane ka jingïalehkai kan sa long, khnang ba kin ïoh ban sakhi da la ki jong ki khmat ïa kane ka jingïalehkai kaba lah ban khring bad kaba lah ban pynshoh beit ïa ki nongpeitkai ha satlak ka pyrthei. Ha kaba ha kane ka jingïalehkai ki artylli ki club kiba radbah jong ki artylli ki league kin ïakhun ban long ka lahduh jong ka Champions League mynta u snem. Kita ki long hapdeng ka Paris Saint-Germain kaba ïalehkai ha ka Ligue 1 na ka ri France pyrshah ïa ka Inter Milan kaba ïalehkai ha ka Serie A na ka ri Italy. Bad kane ka jingïalehkai kan sa long shibit ka miet ha ka por shiteng synñia, kata ha ka por 12 shiteng. Ïano phin kyrshan na pdeng kine ki artylli ki club kiban sa ïakhun pyrshah ha kane ka jingïalehkai final? Hato ka Paris Saint-Germain kan sa ïoh rah ïa ka Champions League mynta ka miet shiteng synñia ha ka sien kaba nyngkong, lane ka Inter Milan kan sa long biang ne em ka lahduh jong ka Champions League ha ka sien kaba saw? Ka Paris Saint-Germain ka dei ka club kaba radbah jong ka Ligue 1 lane ka club kaba khlaiñ bor, hynrei kat haduh mynta ka khlem pat ïoh rah wat tang shisien ruh ka ïa ka Champions League. Kane ka club ka don ïa ka jingthrang bad ka jingangnud bad ka don ruh ïa ka jingkyrmen ban ïoh rah ïa ka Champions League mynta u snem. Namar la bun bun tylli ki snem ba kane ka club ka don ïa ka jingthrang bad ka jingangnud ban ïoh rah ïa ka Champions League. Hynrei ka jingthrang bad ka jingangnud jong ka ka kut noh tang ha ka jingphohsniew. Wat la ha u snem 2020 ka la jan ban ïoh rah ïa kane ka Champions League namar ka la poi shaduh ka final, pynban ka la shah rem pat ha khmat jong ka Bayern Munich. Kumta hadien san snem, kata ha une u snem 2025, ka la poi biang shaduh ka final. Ngim lah ban tip kaei kaban sa jia ïa kane ka club shibit ka miet ha kane ka jingïalehkai. Hato ka jingthrang bad ka jingangnud jong ka kan sa lah ne em ban urlong, lane kan sa sahkut noh tang ha ka jingphohsniew? Haba phai pat sha ka Inter Milan kaba dei ka club kaba khlaiñ bor jong ka Serie A kaba dei napoh jong ka ri Italy, kane ka club ka la dep ban ïoh rah haduh lai sien ïa ka Champions League, kata ha u snem 1964, 1965 bad ha u snem 2010. Bad kumjuh ruh ha u snem 2023 ka la poi shaduh ka final, hynrei ka la shah rem pat ha khmat jong ka Manchester City da shi kol la noh. Kumta ka Inter Milan kan sa pynkhreh ïa lade ban ïoh rah ïa kane ka Champions League ha ka sien kaba saw ha ka jingïalehkai jong ka pyrshah ïa ka PSG. Ka Inter Milan ka la poi noh shaduh kane ka final, ka dei hadien ba ka la lah ban pynliem ïa ka Barcelona ha ka jingïalehkai semi final. Katba ka Paris Saint-Germain pat ka la ïoh ban rung sha ka final, ka dei hadien ba ka la lah ban pynliem ïa ka Arsenal ha ka jingïalehkai jong ka semi final. Kumta shibit ka miet palat shiteng synñia ngin sa ïoh ban sakhi ïa kane ka jingïalehkai final kaba khraw hapdeng kine ki club kiba radbah jong ka dewbah Europe. Hato phi tharai kumno, mano kaban sa long ka lahduh jong ka Champions League mynta u snem hapdeng ka Inter Milan pyrshah ïa ka Paris Saint-Germain? Sa pynpaw ïa ka jingpyrkhat jong phi ha ki comment section. Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.